Kubor nakaslem jong unong san hima. Kublay pi baro ang ipedang sobhay pi syagi kubor bakongsan jong katayo. Mga ay Florentina sun bat ki kubor kilang kumne. Secretary ka Meghalaya Pradesh Congress Committee uba Manuel Badwar. Habakren syakila abatay kubor haka pratri ujamang arhaja apusan ha Congress Bhavan. Ulo ang makajing kano unong aiktin jong ka MDA 2 uba po lingdo. Batan lang yaka Congress halor ka jing siya kano don kti u Deputy Chief Minister. Banbaiting ka yaka kanhun le no ka Hinyotrep National Liberation Army. Ulo ang baka Congress Party kam don kti AA ha kani ka jingja. Badlada kani ka jing kano kadai ka basisha. Day ka MDA ka bahab banshim yaka rai. Bad ubas niya bahalang dahar uhab Hirshuki kum u Deputy Chief Minister. Knang ba kata ka jing toket kanlong ka ba klem no shilyang. Bad kanlong ka ba sani. Bad kanwan ra iya ka jing shisha. Ulo ang baka party kamdan kti AA ruem halor kani ka jingja. Ban kano bad parep kalongtang karukom bantap et miaw ya ka jing tulot jong la jong. Bad nakalang ka party Congress kanget bad ka ap lanu ka sorkar MDA kanong ya uba snew bhalang dahar ban Hirshuki. Shu ulo ang baka Congress kaday kaseng kabayeng scam ha kinong rim bad ka kantat ban sya kano baki don kti bad kile no. Hadin baka sorkar jilla ling baka cabinet meeting kala menjuriya ka policy bodom sya shu igikali kibaladap laipusan snem ne palan banyat hasurok namar ka jur ka jingtheng kali hasol shilong bad kumjo uru ka kta ya ka jingkhot jong kaler kinong nya boss smith kilapan pau ka jing sngaw banyaw halor ka ne kaman haba unong san hima ulayo banyakren bad uway urang ba uba waiting karbarngar ubere unong nya jong ka way ka boss smith Laslem ba? Ulo ang baka ni ka jingwan ra ka sorkar jila ya ka ni ka policy kanwan ra shibun ka jing ya kinong niya ha kayo kakot. Bat kan ktaru ya ka jing sngo ka ba kini ki bus kila ne da ki post nem. Habakali halor ka jinglot banshna penbha ya kini ki bus uba waiting ulo ang. Baka jinglot ban penbha ya ki bus mit kalong palat ya ka shpolak. Bat wat lakataru kinshna penbha ban penbiang ya ki bus namar kide ki bus ki babha. Habayakren par bad uwe usam larang ba, ubere unong niya boss mit, uba ferius sotun, ulo ang bawat la ka boss kalarim, henre kadang trekam haduk menta namar kijupan baha yaki nakapor siya kapor. Habakren par halor kajing penmi ki boss yaki tedem ki bapin snew ya kalaer, uba furious ulo ang ba kijule yaki pollution test man la kalay banay, bad ki penbiang ru yaki kot kisla. Habayo pat banyakren bad uba George Lawrence Kurba, Ubajutre hakate ka jaka bayang gini ki boss mit ulo ang bakalong ka jing sosi ka bakraw banyo sngo baka sorkar kamut ban wengno yaki kali ki balarim da ka baban ru bakum ubrio ubalajutre hakate ka jaka na do usnem she ja khandai spa nyo puar kanlong ka jing do nong ka bakraw kini ki boss mit lani ki boss dien kidi ki boss ki balarim tam bat ki brang yad kamay hadu menne menta ki juyeng bat ap ikinong shong boss Hathem yo maulong, bar ki judan hadu kapor hendro baje janmit. Kini ki bos kidan hadu saw puway tali, bar ki bayeng bat yad hadu menta kidan kumba arpo tali ee. Ka Hinyotrep Youth Council Riwar Miingi Circle Pen Ursula, bat ka Riwar Development Organization Riwar Pen Ursula. Kalalid banyak kendo yaw officer in charge jang ka Pen Ursula Police Station, kabalalong haka pratrik ujimang araja apusan, halor ka ijahar bakilapha. Hakalay potrik uyayong araja apusan, halor ka jing yokem ya ka way katrok, hinyong not kandai, kabakit ya umuot, kabadan ya number WB, Henryo San C, Arsaw Lai Hinyo. Uba lampang konglam u president ka HYC, ulapan pao bakaseng, kan palong ka jing tokit ya kikot kisla, kanang banlap ya kibadan kti namar la subajur ba, ya kinikimuot la tumu syalan bian. Ka Hinyotrep National Youth Front Nong Thamai Circle, haringkat ka jingetre lang bat ka HNYF East Khas Hills, haka Hinyotrep ubnay jimang arhaja apusan, kalalit ban IT da ka shiti haw officer ka tanat transport ka East Khas Hills. Kabayade bat ka jingdon ya kikatukat ni tili ki sumo counter, kibatre kambian hamadan ting. Klem ki kot kisla ki babiang, ya kabalapenya da ki brio ki bamday ki khasi. Nakalyang kaseng kalaong baka jingdon
jong ka sumo counter hamadan rating kaba omdan wat ya ka jaka yeng penyang kali kaba biang kala pentut ya ka yat ka yeng jong ki pat ba bat kalawan ra ru ya ka jing theng kali bat penlong ru ya ka jaka bakan kapnya bha kaseng kalaong ba ka jing don jong ka te ka sumo counter kabala tre kam ha ka te ka jaka kalawan ra ka jing ma bar ka jing seer halor ka jing don jong ki brio ki barong bat mi kat bamon hapo ka jilla Shu kaseng kalau ong du bakam don watang ka way ka counter ka bade jong khasi ha ka te ka jaka hendre ki babun ki counter ki de ya ki bala long try da ki bamde ki khasi suda da ka babinrap bakane kan kta iki para khasi ha ka jing yo akam yo ajam na ka liang kaseng kalapen pau ba ka jing kan du jong kaseng yo assistant commissioner katanat kalong ka basay so but ong baka seng kalakarpat ya katanat bakan le bat pet hi kmi hi dalade syakate ka jaka khnang bakan lap ya ki jing shisha but ong balada katanat kamle ai halor kani kaseng kan sa shimno da ki wei ki sin jam ki bating e uba banshai mar banyang ubade unong 3 months ngobha napo ka jilla but ubade ru uwe na kinong shnong ka shnong mausen ram ubaladan benta ha ka jingi khun ban pinyo ya ka mausen ram block bal ban kintiu shaka civil subdivision Uloong baka jingle politik bat ka jingshim kabu jong MDC ka Mausen Ram uba Alvin Saukme bankam badai tang mau bala treshitam bandawa banwanra bat kentiu kerdan no ya ka Mausen Ram shaka civil subdivision kabapalong iki katukat ningut ki balaya khun baro shkata bandawa ya ka civil subdivision ya ka Mausen Ram bakindap daga jing songsi Nakalang uba banshay ulo ang bahagi sinem ki balalit no hakata haka santri ubnay na itong araja katra mau haringkat kajingi trailang bat kakanhun HYC Mausen Ram kadba dangyalam uba Morgan Lingdo bat uba Stanley Marbanyang kilami isyakmat ban pelong ya kajing syongkalan mengor bat bansya tangan hakmat umod dur kyang nong ba ubadan marpersya bat ka Shillong Civil Hospital nakabenta bandawa bat bande ban kintiu kerdan no ya ka Mausen Ram block chaka civil subdivision bat ong bahagi te ki por ki klem yo i serngyo satya yo ba Alvin Saukme ba unmi syakmat ni ban penpau ya ka jingkershan halor ka jingdawa bat ong ba utiu MDC Juan Satya syapo ka constituency Henry ulawan tang ha ka por banilap election bat bansiu ya ki brio da ka pisa Shosho uba banshay uloong bawat hadu kini kisngiru kimji i satya ya utiu MDC ka Mausen Ram ba unkren AA banyarap ya kinong 3 months ngobha kibami na po ka Mausen Ram constituency bandawa halor kani bat ong ba kani ka jingle jong UMDC ka daytang ka jingshim kabu jong u na marlada ka Mausen Ram kan sya kan tiyo siya ka civil subdivision unday tang ute UMDC marway shimet ubala bantung kam tungjam ya ki brio jong u henry ki babun ki padba kini kendo jing e ka bakraw ka KSU West Giant Hills District Unit hapo ka jingilam u president usamla Latpar Singkrem usamla Chanbor War u vice president bat samla Balawante Suchang u assistant general secretary kalalit ban khandra ya ki brio ki badai ki bar jilla ki bawan sa bian bat bo dukan bian hapo ka yo jawai Hakani ka jinglat khandra ladon ki dukan balakhang lupa shwa tang shuyo ajing tip banwan khandra mender da kaseng badha kani kaseng kalapya hadu san kan huan bandet khandra kan san hakani ka jing khandra lashim baki babun hi ki dukan kidai ki bamdan ya ki kot kisla ban penshisha lane watang ka epic ka jongki ru kimdan ladno tang ka NOC bala ai da ka dor barshnong kumta kaseng kalapha khangkhar deplut ya baro Hakani ka jingkhandra dukan barjala kabakham susi kalong baladan pat uway na kinong yalam kanhun seng bhalang ubalakloy banwan kam try ki dukan barjala nalor bakita kinong try kimshim ladon ki kot kisla iba penshisha ban pentikna bakidei kinong India kani ka khubor kalong kat kong kakarwo na usamla johi taryang information and publicity secretary ka KSU West Giant Hills District uba HBK nonglang ubade chairman ka Green Tech Foundation Haba ay jingkran siya kila batay kubor uloong baka jingtho balatho haki bana kade ka kubor ka bashay ha ka ba manu-manuru kimla banwan banweng ya kiniki bana kibalawa ha ka nongklem wildlife sanctuary kat baka kanhun Green Tech Foundation kampadlet banweng hi dalade tat anda hado andalade kapor Shushu uloong baka jingtmu jongkane kade ban pha iki kubor siya kibatmu ban shnai ki dukan ki skywalk ki resort ne kinu Bakin kilat no ya kita jingtmu namar kimsha shu ban pentre ya ke eco tourism infrastructure project hanong khlem kaba arpulai klur tingka
Ki nong yalam jang ka managing committee ka Umsning Town Dorbar Secondary School ka badan ha Umsning proper A. Mentas ni kilalay ban ujor da ka ijahar hathanan Umsning. Halor ka jing subadan kiti kirunar ki bamla asatya bantip. Ki balalet ban thang ya ka ying school ha ka miet jang ka Sautarik ubnai jemang arhaja apusan. Uba Angel Star Khonghat, chairman jang ka managing committee ulai thu uba kani ka jingja ka de ha ka por khat wasting min miet. Kaladan ka jingklang jang ka ding ha ka te ka ying school ka balai I ningkong da ki pat ba nong shong shnong bat pentip shakinong yalam shnong. Ki balai miru klam da penslam ban pelip ya ka te ka ding bat pentip ha ka te ka jingja ka wei ka kamra class ka la eng khong khat. Uba Angel Star Khonghat ubaderu hagaju kapor urang bashnong jong ka Umsning proper A ulai thuru ba manchwa kila judanteng ka jingja ki barit bat kum kashnong kim shimla ai jing ujor satya ya kini bat ha kani ka kinti ka bamenta kim ban se sho ban ujor ijahar shaki pulit na ka benta ban thwet bat ban penshitom ya ki runar ki bapenan kam da ka jan sop miet bat ki plastic ban thang ya ka yeng school ulai thuru bana kalyang ka managing committee kashim ya karai ban ICT shwa shisni ya ki khna pule khnang ba onla ban pen biang bat ban pen bha shwa ya ki tiar ki bala ing khamtam kum ki ben bat ki miet ki bahap ban penan kam da ki khna school na kalyang jong kong BL nonglat ka headmistress jong ka te ka school kalapan pau ya ka jing pen remjur halor ka ni ka jingja kabalawan ja klempoi per khat ha ka miet khamtam kum ka jaka pule bat kenturu baki pat ba nong shong shnong bakin long ki bapet ngor bha nang ne shakman khnang ba onla bante lakam yakum kini ki kam sniu hapo shnong ka thaw ha ka sni balang jong ka tayo ka Hanyo Trap Youth Council West Khas Hills kalalet ban ujor bat IT ye ki jing tho sha deputy commissioner supply ka West Khas Hills halor ka jing kno ba ka dan ka jing duna kilo ka bajur ya ukhaw roshan ka balakta ye ki pat ba kinong yalam ka HYC West Khas Hills Bakinthop ya usamla lumlang kharsin le u president haka jingdon lang ru usamla wante bok lingdo u general secretary ke HYC kilaong bak Hanyo Trap Youth Council West Khas Hills district haka ni ka jing ujor kalakuntu ya ukhli nongpet ya ka kam sam khawrashan haka district banshim khya ya kani namar baka jing ot kilo ya ukhawrashan daki wholesaler kalakta e ye ki pat ba haka ba katnang mi kisni ka jing ot kalanang khambon ka Khasi Students Union Sengkme hapo ka jingelam uba Lambok Starwell Marngar ubade u president kalayo bani kendo ya u director ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Science Shillong nakabenta banyata ya ki babuntali kiman ka ba ka seng kalabo kani ka jinga kendo ka KSU ya u director ka Nigrims kadai hadien baladep Kajingetai, Hakajingelang, Kabalakhot, da Umintri ka Sorkar Jilla uba Paul Lingdo, Minha ka Sandrik, Ubanai Jamang Arhaja Apusan. Hakani Kajingekando, but U Director Kanigrims, U Professor Dr. Nalin Mehta, Kaseng KSU kala IT, Hadosh Potali ki mat jingdawa, Lingba Kajingtho, but Karpat, Ban Khot Kirke, ya ka Governing Council, Ban Pinbet yakini ki mat Bakaseng kala dawa. Kini kish potli ki jingdawa ki long ban pinjlan biang ya ka kerta thungkam sha ka license nem na ka banta ki nursing officer but ki wei ki kam ha ki kerdan ba pher nangta de ban thungkam nos kumba phrap ho percent ye ki kinthai but ar ho percent ye ki shinrang de ban pelong examination center ha Meghalaya omde shabar ka jilla but ki wei ki jingdawa ba ka seng kalabu de ban pendam no ye ki kam ki ba khlem la ban pendap Hindray de ban khot da ka bathamai ha ka bakhat do ka sengkala karpa ya u director ba un khat karke no ya governing council banyakren ye ki shibontli ki mat khnang ban pen bet ye kan room kan ram te paralo da ki tu ki khobor ngila poino sha ka bakut tar hado bangin da ya sham yang ha ka weipat ka tayo ni ai khuble ye ka por jong phi khuble shibon